ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Meghalaya People's United Front kaladawaya ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance balayalam na ka National People's Party bakan pinlajingmut shwa ban pinyo ya ka jingdawa inner line permit haka jilla Meghalaya shwa banyakran ya ka issue jong ka lintiral balat mu ban manra hapo opur usan jong ka East Jante Hills District. Haka jeng krem kala pathai kubor haka arpunya trik urisau arhazar arpulai. U President Jongka Seng uba dawan poimi lalu. Ulo ong ba ka Seng ka persyak juri ka Sarkar Jela ban wanra. Ya ka lentiral sya East Jante Hills District. Namar ba ka nikan penjur. Ya ka jingwan rung kertep jongki mender nagari Bangladesh bat ki beriuk banabar ka Jela. Hadin mangili ya ka jing penpau jongki katokan ningot ki minister. Hak bayadai ban wanra ya ka railway po kitan lani ki district lani ki badan po ka Jela ka jungi kum ka Seng Meghalaya People United Front ni kwa banong kumne ba hoj ni klem persya ki development hanrai ka development part kan one at what cost kin te haswa pin one ra ki railway pilade shwa ban pinbiang ya ki mechanism ban control ya ki influx number 1 but number 2 pade pi dai ban pani yang i kum ki nong lam sang malang ba ka intention jong phi ka dai ga basai ka bai dai bat kane namar bangi yo ni don ka jing yi ba yo le se ka jing tu jong phi ban monra e garalwe tang na ka banta ban yo jong matoy jong no re jong no namar bangi yi ba ka jing plan ka jong phi ban monra especially for East Jante Hills ka long ba ban rain yak spa ka pho ka jong yi ka ha bai dai bat ki mar po khando Naga district jong East Jante Hills bat kumjo shakiway ki Jela sport kita gi rithor naga daw nakalen jong ikum ka Seng ikwa ban panpau ba lada ki intention jong pi ka dai nagbanta ka developments jong palba ngikum ka Seng ngi kershan rai kum gujing jong ipat kalong ba ka intention jong pi ka dai tang nagbanta ka business jong pi shimen te naga daw nakalen jong ikum ka Seng ngino mailat ban ngino maili you know ban le kino ki kam naga banta ban kta ya ke emlang sa lang jungi te haswa ba pin won ra ya railway piladai shwa ban ayangi ya ka mechanism kum ga LP lani ki wei ki lan yada khnang ba ngenam sha tlep ha ka jingwan jong railway namar ba sisen balawon ka railway la pi on in the form of goods lani in the form of transportation lani in the form of kaini ki banra ya ki paiba te kamut baik ka railway kaladon te kalap ban kumno te nakata ka daw nakalen jongi kum ga Seng ngina mailan ba ka railway kan wan kat bom pembiang kita ki leti ki senjam ha ka bayadai bat ka jingyada ya kri ba ka jai perni jongi pat khado ka message ka jongi kum ga Seng sha ka Sarkar ba lada pimna ban ayangi ya kata ke assurance hak jingnya dai bat ke jing temu ke jong pi ngi na ka Seng MPUF ngi na mailan ba ka railway kan wan shapo ke Jela ke jungi la ne khamtam shapo East Jante Hills District te na kata ka daw na kalen jongi ngila David Smith ya ka me berondom cha deputy commissioner ban penpoy sha ka Sarkar hak ba dai bat ka jing demand ke jongi bat kumjo ban ai ka message shapai ba jongi ba bo ya ki kali khamtam ki trok ba sisen balawan ka railway ki babo kali trok ki babo ya ki transportation lang ba ki trok ki dompos kini ki lado jing trashwa te naga daw ngi khode ki ro ba kin don matalang hangi ba kin don matalang bangi ban persya ya ka jingwan jong ka railway sha kini ki tan jongi ka intention jong ka government ikwa ban yi ya ka jing Syai hak bayar dai bat intention jong government ko mga omane lada ka one either ka goods ane ka transportation ka railways te sesen bakal adon ka railway track kan one ban te ubru nginom la so ban stop ubru na ka jingwan ka tap support ka Jela ka jungi te na ka daw haswa ba pin implement ya ka railway pidai ban ayangi ya ka assurance ba kan e ka jingwan jong railway kan ta ya ka riba ka sabin ka jungi sesen malawan ka railway kin one bon ki bar Jela kam number 1 number 2 pade ka jing yui ka jungi ka dai ba kan kta ya ka yok ka kot jong
kini kinong try kiberit baria po ko sunong natha ko jungi te katahi kalong kadaw ba bangi iba nginamdon kata kajing temu bangi iba kane kan wan sibun kajing mentoy ya kari ba kajing ko jungi kajikta sudah kababon te nakata kadaw na kalian jungi ni percaya kane kajing wan jung harwe nakalian jungi ngin sa persyang ban bo ya ga memorandum ban ni ban ya kendu minister hagbay day bat kane te kai ga bamanta ngila dep summit lang ba audisi hopefully this memorandum also has already reached them because our intention is to ban aya ga memorandum should receive audisi un aya ga view ga jungi shaga government te nakalian jogi is janti hills gi jungi kila dep aya ga ni ngin ya kendu yo chief minister but haswa bang ngin ya kendu yo chief minister ngi kwa sha ban aya ga view ga jungi hagbay day bat ga jung percha ga jungi te ngin sa aya ka memorandum pat hadin yo chief minister lo dan kan yo iba po Israel district namar kajing warra ane relwe kalong kajing ma kala up kam tam mi na song sinong te po Israel namar ka kalaya long le kaput ka Bangladesh baga po Meghalaya namar kalaya chan ma namar ki kharbang lang ter kin man rung kertep adu mata po padon kajing kiar jing dan ki ba kin rung sepo ke Israel tengi na kanera liang yong ba hapo Israel dang pun ba kajing duna kam tam hostel pat biang ki college jong government padon ki gay padon namar ki ong banra garbe banjok mentoy kam tam yang ki pai ba ginong sosnong po district ndrem don ji mentoy ro tengi kerpat ginong khmat jong thanya setengah ba ke wemle jong mater mencela ba un menikern ben percak lam khatam yang ne garbe swa banra garbe dam kam banra pa po district jong namar hadu mata po district jong po isen jak ki khar plat ki jingwan buhai snong jong ki ne ba mben ki ba syat mben ki ba pek mano namar ya dia ir nak kabe sebagai poro kit kabar la kila on trekam terjam po isa jam tudun batte ko namar kidon ba backup bikin aden tengi dawan sugar be kacing mal up wat igi bagi betre po isa dia ba hasno ngiro kacing mal up ba kam jam la banduk namar ni tre po isa dia namtar mio chu betre ta namar barjalah yo lu ba hasno ba taw tengi kerpat kam tam yunong nikmat ba un somba ban yarap lam khatam po district jongi ba un persyalan khatam ne rebe mlong ban ra ne rebe swa ban ra rebe ban ra swa kawe kapar po district jongi khatam nyu ye mele bakini snot kilang kawe ba long ban impose bajab bakini persyalan mder ba kinong ban pediang ngai ye irap tai ko bor na lemba jongwe mistar ko ba ko koming bon ong sode ban ra man nyo jing toy hapo Meghalaya jongi ne po district jongi kata mun long lele namar impat yo ira kumno namar kajing ma kala up namar tangi kerpat minum kemat ni bro nyungut bakin ye kit ni persyalan namar kit namar ki dan kam ni ba ni kam ni kemat haji trelang namar ko pos ko tan kata yang kerpat sokar pamin ni ya sebab lang baki minister ni ko gasang sabay kum ni banong ba ni ba ki amale jan kya kum long di bayatuli kedai gawe ga tau number 1 number 2 pada ni iba ki bon hi ki amalen po jantia kim ju perkhat ya ga ia uparbang ki su perkhat ya lade te nakata kada nakalen jungi ni hoy la kaban kam bangi ni ekran tamba la kim singapu ni nang yang jungi res bayi bos jung ba bangi nomai la ya ka jing thu jung phi na ka benta pin penjok ya ka jala ka jungi ban yok kamai spa te tam na ta hi la sim dai hi banom ta ro ta ba kai ga bolong ba manta hi ba ni kwa ban shai te ya ga hidden agenda jo ki namar bangi ya ka jinya jo ki high level ham por mun chwa ha ka jing train jo do yong lamba ka ne ga trai kam lamba jing tip jong ben star te ni tem pa la ka wan sakaran we ka mot ba ka jing train ya ka wel sna po jan kia ka jong kan la ban kut sna te na ka daw ba ni iteng ya kane ba ikwa sha ban yo ka diksha ba phi dai ban ai ni ga assurance ba ka jing tumu jong phi ka long ka banta ka welfare jong pa ba on na banta ka jing mentoy jong ki ka to ga ne